Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki officer ka Shillong Municipal Board mendaka step jong ka sngi baar ka arpu atari unai tung arjar arpusan kila penlong biang ke jing talasi ki certificate of vending COV nagi basyong di madan hakandailan hakani ki jing talasi la sakhi bakila khamduna ki Briew bawan syong di madan namar ki bomdan ya ka COV katanat Municipal Board kam shashu bakin wan syong hakati ka than khandailan loi iru bah kapor baki officer ki dang yat bantalasi kila lap ya ka we ka dukan ka badai try ubar Jylla ubom shimla Kohnguh e jing betha ka municipal hanin ka sngi ban Khang no Shwa namar umpat dan ya ka COV henry utai ubar Jylla ulawan ban bo iki Tiar ban syong di jingdi kumta na kalyang ki Briew ka municipal board marmar kila ra bat Tynrong iki Tiar ban ra no shisendon namar ka jing bom Kohnguh watla kila ipod hanin ka sngi bandum ka jing talasi mentala sakhi bakala yat bet ya identi klam kinu ki jingja yepen ibor Nang, weng na ni. Weng na ni. Ada warning lah ong lu. Tang ya ka bangin pat ong dalong day ta ya ka balada ong kan do manin. Ya ka bangin pat ong dalong day rum lilay.